Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Khyndew Integrated Territorial Organization HITO lingba ke Kyrwoh kalakot ban kerpat ya borok isim lingdo serdar wahadadar rangba snong rangba raj bat ki dorbar hima jong kabri Khyndew trap banyetan lilang Halor ki mat ki Ïatylli bat ke Riti Synshar Tynrai ke hok Halor ke Khyndew ke siap bak Jingïadei hapadang ki bor penyat snong bat ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. HITO ko ang bala bon snam menta ki jing pair jing mod ba ke jing ka ja happening ke KHADC but ki bors nong klawan ra ek jing bom shai Halor ki nong rim an ke bor Synshar but ke jing yo benta jong ki dorbar hima but ki we ki bors nong ha ke Synshar pajba na kata kadaw ka sengkal kentu ya boro ki sim ki lingdo ki sardar ki wahadadar ki rangba raj bat rangba snong ki bala yo sanat lane jing ithu na ka KHADC begini perkhat lang Halor ke Jingïadei jong kata ka sanat bat ke nong rim jong ke Riti Synshar Khadar. HITO kala bu'ru Ïatylli ki jing ajing mot ka way kalong bagi bors nong kin IT no ya ki sanat sa ka KHADC kum kadak pandawa badai ban pensai shwa ya ka nongrim an jong ki bors nong bat ka way pat ka jing ajing mot kalong bakin pan jing rap na ka KHADC ban penlong ya ka Constitutional Convention ha ka bakin ya shim bentalang ki bors nong ki risham phang ha ka an ki nong wat banyak history bat ki kenhun imlang sa lang. Kat kum ke HITO kadi ke jing lang kan bishar banyak ya ki an ki Ïatylli ber ke dorbar snong ki dorbar raj ki dorbar hima ke rukom Synshar ya ke Khyndew ke siap kat kum ke Riti dostor ke bor bat ke kamram jong ki bor snong bat ru ke Jingïadei jong ki ne ki bor bat ke KHADC. Keseng kalau angru ba ke por kala dei ban bishar thamma ya ki an ki ba Synshar ha ki bor snong khnang bakin long ki ba shai ki ba ya ha bat ke Riti dostor khasi bat ki ba ne kat kum ke Riti Synshar jong ke ri India. Ke HITO kala kedoru ba watla ke 6 schedule ke ai Jingïadei ya ke jing Synshar hi jong ki jat ben riu lom Tynrai bon ki an bala thau da ke KHADC ki Synshar ya ke jing thung ke jing itho bat ke bor tre kam jong ki sim ki rangba snong bat ki we ki bor snong bat kumta kala ang ba kala dei ke por ban bishar banya ya ki ne ki an. Keseng kala pen paru ya ke jing sngokya bagi bor snong ki balong ki nong ri bat nong sumar ya ki Riti dostor khasi kim dan penta pura ha ke jing thau an ya KHADC watla ki an ki kta bat ya ke bor bat ka kamram jong ki ke HITO kala ang bah ka Riti khasi nado men barem ki rai ki bakong san ki jummi lingba ka jing slok pat ba ha ki dorbar hima bat ki we ki dorbar. Kumta ke HITO ke dawa ba ke KHADC ke diban thau ya ke rukom jing slok ka ban ne ha preng jo ka council bat ki bors nong shwa ban menjur ya ke no ka an ha ka Ïatylli bat ke Riti dostor ke Khyndew ke siap bat ke Synshar Khadar. Hakabukot ke HITO kala khot ya borok ki seng san parthai ki MDC ki bors nong ki riu sham phang ha ka an ki nongwat banyak history bat ki kenhon imlang salang bakin Ïatylli lang banya da ya ka hok jo ka Khyndew ke siap ke Riti Synshar khasi ke buram jong ki dorbar snong ki dorbar raj bat dorbar hima ke Jingïadei bala ai da ke 6 schedule bat ya ka culture ke history bat ke jinglong kerpang jong ki pat Khyndew trap. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.